Ka jingai khublei ïa phi baroh kiba peit bad sngap ïa ka jingpuson step man la ka sngi lyngba ka program Wan Ban Bani lyngba kane ka channel Good News TV. Wat la hapdeng ki jingeh ki jingïaleh kiba ngi mad, U Blei u sngap bad ïohsngew ïa ngi bad u ai ba ka jingkyrmen ka jong U Blei kan dap ha ka jingim ka jong ngi. Ka ktien ka jong U Blei ha ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 4 ka ong, ka la biang katta mynta, A Trai, to shim noh ïa ka jingim ka jong nga. Bad nga la buh ïa ka phang pdeng jong ka jingsyllok, ka jingduwai jong ka jingduh jingkyrmen. Khyndiat halor kane ka bynta, ka kitab ki Syiem ka ïathuh ïa ka history jong ki syiem Israel bad kumjuh ki syiem Judah, naduh u David haduh ka jingkyllon jong ka Jerusalem. Ha kane ka por u syiem Ahab bad ka tnga jong u ka Jezebel ki la ïalam ïa ka hima jong ki sha ka jingmane blei thaw kyrpang ka jingmane ïa u blei Baal. Ki nongmane ïa u Blei uba im ki la sdang duna bad ki nongïathuhlypa jong U Blei la pynïap ïa ki. U Elijah kum u nongïathuhlypa u la ïeng pyrshah ïa kane ka pop bad u la jop ruh ha u lum Karmel. Hynrei hapdeng kane ka jingjop kaba khraw u la phet namar ka jingbyrngem jong ka Jezebel bad u la poi hangtai ha ri khlaw. Hangta u la shong shapoh u dieng ratam bad u la duwai ba un ïap noh. Kane ka bynta ka pyni ïa ka jingshisha ba wat u briew uba khraw ha ka jingngeit ruh u lah ban hap ha ka jingduh jingkyrmen. Bad lyngba kane ka por kaba mynta ngin ïa peit kiei ki jingmut kiba mih lane kiei ki jingmut na kane ka jingduwai ka jong u Elijah kaba u ong, ka la biang mynta katta mynta, A Trai, to shim noh ïa ka jingim ka jong nga. Bad ka mat kaba nyngkong kaba ngi lah ban peit lane ka jingmut na kane ka jingduwai jong u Elijah ka dei ka jingduwai namar ka jingeh dohnud jong ki briew. U Elijah u la mad ïa ka jingjop kaba khraw ha u lum Karmel, hynrei u la khmih lynti ba ki briew kin kylla sha U Blei, hynrei kam shym la jia kumta, ki la phai biang sha ka jingmane blei thaw. Ngi lah ban ong ruh ba ha kine ki sngi kiba ngi im ka don ka jingeh dohnud ka jong ki briew ban pdiang lane ban tip ïa ka jingshisha. Hooid ngi la mad ïa ka bor ka jong U Blei, hynrei map ïa nga lada nga ong ïa kane, lada ngi phai pat tang hadien katto katne por, aïu ka jia ïa ka jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Ngi la shu sngew mynsiem, hynrei khlem da mad lane shem mynsiem shisha. Thik kumba jia ïa kita ki khun Israel kiba la shit rhem, kiba la ïasngew mynsiem haba u Elijah u la jop ïa ka jingïaleh ha u lum Karmel, hynrei hadien kane ki la phai biang pat sha ka jingmane ka jong ki ïa ki blei thaw. Ka mat kaba ar, kiei ki jingmut kiba mih na kane ka jingduwai ka jong u Elijah ka dei, ka jingduwai ka jong u ka dei namar ka jinglong jong ka synshar ka khadar. Ka jingbyrngem jong ka Jezebel ban pynïap ïa u Elijah ka pyni ïa ka jingbymman ka jong ka synshar ka khadar ha kata ka por. Ki nongsynshar kim shym la pyndem shuh ïa lade ha U Blei, hynrei ki la ïaleh pyrshah ïa u, ïa U Blei uba im, uba la ai ïa ki ïa ka jingsynshar ba kin synshar ïa ka jong ka hima. Kumta u Elijah u don hapdeng kane ka jingduh ka jingkyrmen haba u ïohi ïa la ki jong ki nongïalam ba ki don ki nongïalam kiba leh bymhok lane ba kim leh ïa ka hok bad ïa ka jingshisha. Ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta ruh, bunsien ngi ïohi ïa kata ka jingbymsap, ka jingbymhok bad ka jingleh bor ha ka imlang ka sahlang. Kane ka pynlong ïa ngi ba ngin sngew ba ka jingshisha kam don bor shuh. Bad ka mat kaba lai ka long, ka jingduwai ka jong u Elijah ka dei namar ka jingsngew marwei ka jong u. U Elijah u ong, sa tang ma nga hi ba dang sah. Haba u la jubab ïa kane ka jingkylli, haba U Blei u la kylli ïa u, me leh aïu hangne ko Elijah? U la jubab, sa tang ma nga hi ba dang sah. U sngew ba u la long marwei ha kane ka jingshakri ka jong u ïa U Blei uba im. U Elijah u la jubab ïa U Blei namar ka jinglong jingman jong ka imlang ka sahlang bad ki briew kiba don ha kata ka por, bad u la sngew ba sah marwei ha kata ka jingshakri ka jong u ïa U Blei. Ïa ngi ruh kumjuh ha kine ki sngi, ki don ki por kiba ngi sngew kumba ngi la mad ïa ka jingïaleh ha ka jingim, bad ba ki bor ka jingdum ki trei jubor, bad ba ngi sngew sa tang ma nga hi ba dang sah ban shakri lane ban ai ïa ka jingshakri ïa U Blei. Don na pdeng jong ngi kiba la sah marwei shisha ban shakri ïa U Blei, namar ka ïing ka sem kam don bynta lang ban shakri ïa U Blei. Don ki kmie ki kpa kiba kit kiba bah ïa ka kam ka jong U Blei, hynrei ki khun pat sha kawei ka lynti. Bad don pat ki khun kiba ïa kit ïa bah ïa ka kam ka jong U Blei, hynrei ki kmie ki kpa pat ki jngai na U Blei. Bad kumjuh ruh don kiba shakri bad kiba bud ïa U Trai marwei na ki ïing ki sem ki jong ki, bad teng teng ngi sngew ba kane ka la pynduh mynsiem bad kaba la pyntlot ïa ngi haba ngi pyrkhat ïa kiei kiei kiba la pynlong marwei ïa ngi. Hynrei kumba jia ïa u Elijah, ba u dang don sa kiwei pat kiban ïarap ha ka jingïaid lynti jong u, ngi ngeit ruh ba U Blei un phah ha ngi ïa u nongïarap, ïa u nongpyntngen uba long Mynsiem Bakhuid ban pynshait bor ïa ngi. Kumjuh ruh don kiwei kiba dang ïaineh ha U Blei, kaba khot ruh ïa ngi kum ki Khristan, kum ka balang ka jong U Blei, kaba long ka met ka jong U Khrist, ba ngin ïai duwai, ba ngin kyrshan, bad kumjuh ban ïarap ïa la ki jong ki paralok ki para mynsiem. Kumba u Paul u apostol u khot ha ka shithi kaba nyngkong sha ki Thessaloni ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 11, naba kumta phin ïa pyntngen paralok, bad to phin nang ïatei paralok. Ka mat kaba saw pat jong ka jingduwai ka jong u Elijah ka dei namar ka jingklet ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Lane kata kaba ngi lah ban ong ka jingklet, lane kata ka jingsngew ïa ka klet ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. U John MacArthur u ong, ki don artylli ki daw jong ka jingsheptieng, kawei namar ka jingsngew pop, ne ka jingsngewthuh ïa ka jingrem, bad kawei pat ka dei namar kata ka jingduna, ka jingshaniah. U Elijah u la mad bad ïohi ïa ka bor ka jong U Blei, bad u dang shu wan phai na kata ka jingïaleh ha u lum Karmel, ka jingïaleh kaba khraw ha ka jingim ka jong u. Hynrei haba ïohsngew ïa kata ka jingbyrngem jong ka Jezebel, ko Elijah, men sa ïap, ka la pynsheptieng ïa u. U Elijah u la klet ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, hynrei U Blei um shym la ïehnoh ïa u, bad u la wan ha u jar jar ban pyntngen ïa u. Ha ki dkhot kiba 5 bad kiba 6 ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u la phah ïa u angel, bad u angel u la ktah ïa u, bad u la phah ïa u Elijah ban khie joit bad ban bam. Bad u Elijah pat u la thiah biang hadien kita kiei kiei baroh. U Blei um shym la ïehnoh ïa u, bad ha ka sien kaba ar ruh ki dkhot kiba 7 kiba 8 ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u la wan biang ïa ka ban kyrsiew ïa u sa shisien pat. Kane ka pynkynmaw ïa ngi ba U Blei um shym la ïehnoh ïa la jong u shakri jong u, u Elijah. Kumjuh ha ka jingim ka jong ngi, teng teng ngi sngew ba U Blei u la sngap jar, bad ba U Blei u la klet ïa ka ban sngap, bad ba U Blei u la klet ïa ka ban peit ïa ka jingeh ka jong ngi. Bad teng teng ngi kylli kumba kylli u nongrwai Salm 79:9 kaba ong, hato U Blei u la klet ïa ka ban isynei? Hato U Blei u la klet ïa ka ban isynei? Kum kiba la ngeit ha U Blei, U Blei u lah ban sngap jar, hynrei un ym sngap noh shi junom. U Blei u lah ban kren jar jar ha ka jingim ka jong ngi, bad u ïai pyntngen ïa ngi kumba long ïa u Elijah ba u kren jar jar ha ka jingim ka jong u. Ha u Isaïah 55:8, U Blei pynkynmaw ïa kane ka jingshisha, namar ki jingmut ki jong nga kim long kum ki jingmut ki jong phi. Kumta kum kiba ngeit, haba ngi la sngew ba U Blei um shym sngap shuh ïa ka jingduwai ka jong ngi, ngin da pyrkhat bad ba ngin puson bha, ïoh ka dei namar ba kum ki khun ka jong u ngi la lyndet ban sngap ïa ka sur ka jong u, kaba long ka ktien ka jong u. Ba ngi la lyndet ruh ïa kaban ïakren bad U Blei lyngba ki jingduwai, ki jingïasyllok ka jong ngi. Ngi la bun kam eh ïa kaban sngap ïa ka sur jong ka pyrthei, kaba pyntieng, kaba pynsmiej ïa ngi, bad kaba pynkulmar ïa ka jingim ka jong ngi, kaba lam ruh sha ka jingduh jingkyrmen bad kumjuh ruh ka jingnoh mynsiem ha ka jingim. Kumta ki paralok kiba ïeit, wat la ngi sngew ba ka jingim ka jong ngi ka la poi ha ka kudlad, bad ka mynsiem ka jong ngi ka la long kaba tlot, kynmaw ïa kane kawei, ba U Blei u dang donkam ïa kaban pyndonkam ïa nga bad ïa phi. U Blei u dang donkam ban pyndonkam ïa nga bad ïa phi. Ka por kaba dum ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi, kam dei ka por jong ka jingkut, hynrei ka dei ka bynta jong ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Blei, uba U Blei uba dang trei ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ka long, to ngin ïeng biang, to ngin ïai kyrpad biang, bad to ngin ïai bteng ban ïaid shaphrang, bad la hapdeng i bor iba rit iba ngi don. To long shlur bad to sngewskhem ha U Blei, U Blei uba ïaid ryngkat bad ngi ha man ka sienjam, U Blei uba sngap ïa ka jingduwai ka jong ngi, U Blei uba pyntngen ïa ngi, bad uba ai bor ïa ngi, bad ba U Blei uba don ruh ka jingthmu kaba khraw na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Wat ai ba ngin duh jingkyrmen ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi hangne ha sla pyrthei, hynrei to ngin kyrmen ha U Blei, U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. To ngin ïa phai lang sha U Blei ha ka jingduwai. U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai namar kane ka ktien ka jong me, kaba pynkynmaw ïa ngi la u jong u shakri jong me, uba shisien uba la duh mynsiem, A Trai, uba la duh jingkyrmen, A Trai, bad kumjuh ruh Trai ba ka jingmad ka jingshem ka jong u ka la pynlong ïa u, A Trai, ba wat, A Trai, ba un dawa noh na me ban shim noh ïa ka jingim ka jong u. Hynrei A Trai, ngi ainguh ïa me Trai, ïa kaba me pynshait bor ïa u jong u shakri, me pynkup bor ïa u jong u shakri jong me, uba long u prophet jong me, u Elijah, A Trai, ba u lah pat, A Trai, ban ïaid biang, ban ïeng biang, bad kumjuh, A Trai, ban shakri biang sa shisien ïa me. Kumjuh, A Trai, ngi duwai lem ha kane ka por ka mynta, ïoh don, A Trai, na pdeng jong ngi kiba la noh mynsiem, A Trai, kiba la duh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Sa shisien, A Trai, ngi duwai ïa ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid jong me ban kyrsiew pat sa shisien ïa ngi, A Trai, na pdeng, A Trai, kita ki jingeh, na pdeng kita ki jingïaleh kiba ngi mad ha ka jingim ka jong ngi, bad ba ngin lah, A Trai, ban mad pat sa shisien ïa ka bor jong ka jingpynthymmai ka jong me, ba ngin lah ban ïaid ban ïeng, ban trei ban ktah, bad ban ïai shakri ïa ka kyrteng ka jong me. A Trai, ba ngin lah ruh, A Trai, ban ong ïa lade, Trai, pyndonkam, A Trai, ïa nga ha kano kano ka bynta, bad ai me, Trai, ba ka jingkyrmen ka jong me kan don, A Trai, ha ki met, ha ki mynsiem ka jong ngi, ha ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong ngi, ba ngin lah ban ïaid shaphrang ha ka jingim ka jong ngi, ba ngin lah ban ïaid shaphrang lyngba kane ka sngi, lyngba kine ki por kiba dang wan baroh. Ka pyrthei, A Trai, kam ïohi, A Trai, kaba dap da shibun ki jingeh, kaba dap da shibun ki jingduh jingkyrmen, kat shaba ngi phai. Hynrei, Trai, ka ktien ka jong me kan ïai long, A Trai, kaba thaw thymmai, kaba pynkup bor, kaba ai bor ïa ka jingim ka jong ngi. Aïu ngin ong, ko Pa, ha khmat jong me, me tip kham bha kiei baroh. Nang ïai kyrshan bor me, Trai, la ka jong ki shakri ki jong me, kiba sngap bad kiba donkam, A Trai, ïa ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Aïu ngin ong, ko Pa, ha khmat jong me, me tip kham bha kiei baroh. Sngew, A Trai, ka jingduwai, namar ka kyrteng jong Jisu ngi duwai kyrpad eh ruh. Amen.